Bang ma. Bang no ma. Bang. Bang. La ïa kdang pding tang ban bam da kane ka kjat syiar ruh. Aram re. Aram. Dukon dem punya. Dukon dem punya. Long beit kum kjat phareng. Peit. Kjat syiar. Ki lih bha, lih beit kum phareng pup peit. Hangai marwei mo. Dang lah kane ka kjat syiar. Ban ïa kue kue ki jait doh. Hello paralok, mynta ka sngi ïa don hangne ha Nongpoh. Namar ngi wan donkam hangne ha Nongpoh te paralok. Mynta paralok nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong nga mo, khublei shibun ïa phi kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga kyrpad ruh lada phi dang long kiba dang thymmai, sngewbha ban ïarap ban subscribe, ban share nangta ban like ïa ki videos kiba don hapoh jong kane ka channel ka jong nga mo paralok mo. Namar ba i mei i kwah ban bam kjat syiar te mynta ngin ïa leit thied, ngin ïa leit wad sha ïa ki kjat syiar. Ai kjat syiar wat. Eh, kjat syiar phi ba? Ai, kjat syiar phi ai. Lele, lele, lele. Kjat syiar ai. Kjat syiar. Kano kawei? Ai tang tu kjat syiar. Ai tang lai tylli la biang mo. Ha? Ya. Kamu. 500 tylli. 50 ne. Dap, dap. Ai musla phi mo ruh sha UK. Ai re. Tang rong loi. Rong loi. Ai bidi. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ada, ada, ada. Ngi la ïa dep thied kjat syiar nangne na mosjid nangne. Te ngi ba duk te mo. Ngi bam tang da ki kjat syiar. Namar ngim lah ban thied ki doh kham kham rem dor. Okay, ma. Te paralok mynta ngin bam noh ïa kitu ki kjat syiar kiba ngi la dep thied mynne. Ne, ne. I mei ruh i la bam. Tai. Ki duh pat ym long ruh ban bam. Ba jur phi palat. Te ma i pat in hap shu peit. Ban bam nga phi in hap shu peit. Bam, bam, bam. Bang bam no ma? Bang ka se tu kuang bam. Ma dap phi ma nangai ma? Dap ma? Dap. Oh, ba duh thied tu halat ye. Ha? Ba duh thied phi. Ka ye thied, thied la bi mas. Ha? Kjat syiar. Bang ma. Bang no ma. Bang. Bang. Ma nga pat ngan bam kane ka kjat syiar. Nangta bad u namar nga la kan phi. Bam une u ata. Une u ata. Ne pat ka jatni pudina bad u sohjew. Mo. Ai, ma phi ta. Pak ni dulu se. Ai, ai, ber. Atu, cuci ni. Hangne surok. Ngi bam hangne ha rup surok. Surok. Ye ngan ni ti. Ngi don beit hangne ha rup surok, surok bah. Surok bah. Surok four lane, ha. Ha? Kamu majan. Balei ngi thied da kane ka kjat syiar. Nga bang ruh nga bang artat, artat ba ka long kham tad dor phi na kata ka daw. No? Lada ngi thied, lada ngi thied kiwei kiwei pat ki doh ne ki jait doh mo. Mut tang shi dkhot ngi hap thied haduh 40, 50 tyngka. Te lada ngi thied tang 50 tyngka ruh ngi la ïoh haduh san tylli, la ïa kdang pding, la ïa kdang pding tang ban bam da kane ka kjat syiar ruh. Dei na kata ka daw. Dei na kata ka daw. Nga ïa beh bha ban thied da kane ka kjat syiar. Bang artat hi. Sat bha beit tu chatni. Sat bha chatni. Ini pudina. Ym dei pudina. Dhania dong, dhunia dong. Oh, dei dhunia phi, ym dei pudina. Bang apat. Paralok, mynne ngi la ïa thied kitu ki kjat syiar kiba la dep, kiba ki la dep sdih mynne. Te namar ba ngi ïa bang, mo. Ngim pat ïa dap. Tahu dua ya. Thied sngewbha kiba im. Ha, kine kiba im. Kine ki kjat syiar. Ki lieh bha. Long beit kum kjat phareng. Peit. Kjat syiar. Ki lieh bha, lieh beit kum phareng pup, peit. Te peit nga ong ïa phi mo. Kine ki kjat syiar hi. Ïoh ruh ha ka dor kaba tad tam nga lah ban ong. Namar ba 100 tyngka 1 kilo. Shiteng kilo ka mut tang 50 tyngka. Ne, kane ka dei shiteng kilo. Ka mut kat kane ka doh tang 50 tyngka. Te thangai marwei mo. Tang lah kane ka kjat syiar. Ban ïa kiwei kiwei ki jait doh. Te artat ruh ka income jong la jong ruh ka long kaba dang duna eh haduh katta katta. Na kata ka daw kein mo. Na kata ka daw kein haba sngewkwah doh ka mut la shu thied beit tang da i kjat syiar 50 tyngka. Te mynta ngi la leit phai artat, ngi la hap ban shong ha une u surok ba namar mynta ki dang ïa shna, ki dang ïa pynbha, ka mut dang long khruh khram ha une u surok. Ngi ïa shong ha une, na ka daw ïa khruh khram ha. Nga bad i mei ngi ïa shong hadien. I lok. I lok bad i Bah Rit Para, ha. I ñiah i Bah Rit mynta ka sngi. Ki syiar ngut ki ïa shong ha khmat. La ïoh dei kum suda la hun ma. Hun. Ane thangrang ko aso. Ko ka ada sir kling beri. Sir sambre ti. Ko adik sa. Nyet lip sir. Paralok, mynta te ngi la don hangne ha petrol pump Chiril Air Plaza hangne. Te ym dei tang ma ngi ba thngan. Kane ka auto jong ngi ruh ka thngan hi mo. Ka thngan ka sliang namar ba Ngi la wan phai naduh na Nongpoh, te ngi la poi shaduh shane. Te ka auto jong ngi ruh ka la thngan, kata ka daw haba ka la thngan ngi hap ban theh umphniang, theh petrol, te ngi la ïa dep theh, te nga ïohi hangne ka don kawei ka dukan kaba i pyngngad eh haduh katta katta, kaba itynnad eh kum shna ïa kane ka dukan. Kata ka daw ngi ïa kwah ban ïa sangeh khyndiat hangne ban ïa mad shasaw. Nga te mo nga te nga bang bha ïa ka shasaw ban ïa ka shadut ruh te. Ngin ïa mad shasaw shuwa hangne. Khyndiat ngin ïa pynlut por. Kane ka dei ka dukan hangne mo. Itynnad bha kane ka dukan. To ngin rung shapoh. Ka cha la dep order rong. Nang nang por bakran muna. Ka cha la dep order shuwa. Ngi shong ryngkat hangne. Bad i bah. I bah trei hangne ha petrol pump. Phi la dep die cha phi ong? La dep die cha phi? Nga la dep bah. Na pa phi die se, kilai se phi. Ai, la ka saw. Nga kdang phi. Oh, nga kdang. Atar pungar ha jaka tamu. Bun ba ïoh phi bilor. Bilor ma, tura eh, tura ïoh. Ka luti luti budget i. Bun ma nongthep phniang masi. La bit hi. Bata la bun bha i nga. Be phi la chnong ma sah phi ni ma. Nga bun ba sah nga ni du ba. Sah phi ni. Liwan phi se. Por por. Ïoh nga se liwan. Mynmiet, mynmiet ïoh liwan la jong ïa ma hap ap ani hi. Mynmiet ba hap ap i. Aram o kam o. Ya, ya, aram. Aram re. Nang aram. Dukon dem punya. Dukon dem punya punya aram aram ma. Aram se der mo wi. Kam pisa. Kam pisa te aram re. Kam pisa te aram. Jam khlieh. Jam khlieh se. Mo ka jingkheng. Ha, ha. Met aram se. Jam khlieh se. Ka sha kaba ngi la order. Mynta ka la poi ngi la ïa ïoh ne ne. Tunggu dua sha. Te ngi ïa dih sha shuwa noh mynta. Sa ai lang ani sa bari. Sa sulang ïa ni. Namar la thangrang palat. Ne shana. Oh, ai lang ise. Baru. Ni dei ata. Oh, ata. Turi se.